Ïa u ïoh em lang ha kane ka madan. Te ïa u ti wa huni u snem u wan leh na u ïa phi u ïarap u pynmih ïa kane ka tournament ha ka constituency ka yong phi. Te khublei shibun ka tuan u poi noh i sha u nongkylam u A te to u waheh shnong yong i u Tonro yong Wai. Nga ba i nang. Burom ïa u chairman ba pynlai ïa kane ka program ha kane ka janmiet. Kamjooh leh i nguh ïa U Blai, Trai Kynrad wa ïa i ka met ko chait ko khiah wa ïa wan peit ïa kane ka final football hynne ka sngi. Ha kajuh ka por nga pdiang burom bad ai khublei kyrpang ïa i Chief Guest pynban burom yong i ha kane ka janmiet, i Sir Bright Star, iba long i MLA na Mawlai Shillong ka. Kumjuh ruh nga pdiang burom ïa i Guest of Honour i Doctor Batskhem Marbok, i ban long i candidate ha kane ka by-election MP ka ban sa wan. Khublei shibun, nga pdiang burom ïa phi ka jingïuh kjat ka jong phi shapoh ka shnong ka jong ngi. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki paralok ki jong phi ba wan ryngkat naduh Shillong ba phi wan set hi ïa kane ka final football ha kane ka sngi. Kamjooh pdiang burom bad ai khublei leh ïa ki para MDC yong ka party VPP kiba ïa em lang ha kane ka janmiet u pynshongshit ïa kane ka football tournament u la organize hapoh ka shnong ka yong i, ha yong ka Nangbah Khatñiaw Mihmyntdu constituency, u da sponsor da u local MDC na ka shnong ka yong i. Ka jong bor i khublei kyrpang ïa i local MDC i u pyrkhat jngai na ka bynta ka lawei yong i khynnah khynroo u saiñdur ïa ka lawei ha liang ka sport bad ha liang ba baroh kiwei kiwei ki kam. Namar kam da lai ka por ka sport man ka ku em kam haduh katta katta na ka bynta u saiñdur ïa ka lawei, na ka bynta u ïoh ïa ka met ko chait ko khiah. Kamjooh pdiang burom ka lum ïa baroh ki lok ki jur na ki department bapher bapher, na ki shnong bapher bapher kiba wan lang ha kane ka janmiet. Bad kamjooh leh pdiang burom bad ai khublei ïa kine ki 21 tylli ki team kiba shim bynta ha kane ka tournament, 29 tylli ki team kiba shim bynta ha kane ka tournament. Bad na ki 29 ka jingïaleh em u rem em u jop, ym toh u jop baroh 29. Ka poi ne ka sngi soo team ki ïaleh ka third place, first place bad second place. Te nga ai khublei ïa kine ki team kiba poi ha ka final. Wa ïaleh bha phi bad ïaroh wa ha kane ka second half na u em kawi ka team wa jop. Ïa wa leh em ka team wa jop leh ham sarong nang ku shakhmat nang practice, leh em ka team wa poi ka sharem ham ïam rem ham duh jingkyrmen nang pyrshah nang pyrshang u pyrta practice na ki por sha ki por. Nga sñiaw wa ki por em ruh ïoh u klam shibun kin neibhah ka program toh ka tpat ka tpan na u ïoh ka second half ïaleh kine ki team bad hi juh por na em ki nongklam na ka liang yong i chief guest bad i guest of honour. Khublei shibun, shai jar ho.